Kajingong ba habawan ra ka roy kapar kamday ban kata ka may maryang menta kumba kapaw ka nga joka ba menta baro kilong kongpong wat lang itip syai bahaba syakta ka may maryang kan long ka jingdo nong ka bakraw namarkan kata ka menta bat kumjo ikipateng kibanwan. Hagajing laj ban lum kubor jong shulong mil sa West Giant Hills District lingba ka jingarpa jong kibriyo ka tikathan kibadon ka jing sokia halor ka jing ted dusmon jong kaway ka company na ki mau bat khando siapo kawa umngot hathan dauki hinray hagajing tuat jing mutpat na ginong song snong baro kimlong kumbaladon jing sngopat da kibriyo kibanabar ka snong kani ka company ka bathe khando bat mau hakawa umngot kadai ka pentrei ya ka jingking bathamai ka ban penyaso ya ka dauki bat pen ursla Hagaji kedan bat kinong song snong bat haba keli bahado katno kene ke jing the mau bat khando syakawa umngot kan kata kibabun hi kipen pa bakam da kata hado kata namar ke jing kwa juki ka long banyo no e ke jing kieng ke bathamai Hagaji kedan bat u assistant rang ba snong ka dauki uba M ten sang ulaong bag jing the mau kate ka company syakani ka wa kanom kata hado kata bat kumta ulaong bag snong kamdan kanu ke jing persya yaka ni hoi ni munjur hi baka kta hi ka poi ka khndo spo tang re ni kwa bang ka jingking ni kwa ban da liang ka snong dauki ni kwa bang ni no ka jingking thumai ba balai ka ni ka jingking barim long ka rim than la jandap si spa snem te ngim da sini than ya ka ni jingking yo haknu ka por ba yo ka kedia ni jingking te ni kwa no ya ka jingking thumai bang ni yo no te ngi da liang ka snong ngim don jing penduit ya ke ini ke company bakin tray kin kata ya kan ke jiking ngala ban biang ya kata kentin ba pikren ba hoi ka kata ngong ka kata ndrei da ka kata ru kam da semportan re long haki Jun Julai kitu kendo kin sa lek biang kin sa ra ka kan sa rong lut ka tang gini ki nombar disembar haki tu report hoi kan jebok hi nga klemlen ya kata tang kan jebok hi tang kan no kan jebok kan ni ku kamdir ka baka sulang bit sijaka kini ku long ka lake bit direct si Bangladesh ka running water so long kani ku long ka hot bit sete si Bangladesh te kam try ra hadu kan jebok hadu kata pe kumlemo ba ya kani king barin te nado mensua ki juan pe ki juan repair ya ka baki ki ai ya kata ka grease ya gitu ki nar ki babat ya katu ki jingking ki ai ya katu ka grease bahkan light bam sarang ya gitu ki boltu te plus ya ka jingking ru ki ai rong te mentapat ya katu ki jingking ki la ya lengkar ya ka kimdon bawan pe kimdon bawan sngap ya kan ki jingking ni do jingkermen bahaya kan jingking bayo ka kedia dan rei kipet ba ki kan be long la do hi ya ka yat ka yeng jong kitli te pat ya ka kawan ka lek jong ki hang ne po sinong do ki la long ka sinong do ki la long ka wei ka long ka balapau hi long nado ki turis su nado ki nong sok sinong ki wan hang ne po do ki apo kadon ka hospital PSC ki wan simdowai ki wan thia nongpang ten rei kani ki jingking pat ki la su engkar ya ka kimdon su mono bawan pej ya ka de ban ai ya kita ki grease ban ai kita ki rong ya kitu ki jingking de ka jingking long ka bala rim bai la nado snem kat kendai spa life way de ka ab jing mai yang ni da ka liang nong snong nim tipi tip la rumba snong dok tip yo la de snong ru ngimla ban tip ndrai de kaliang ni nong snong te ngi complain be kha sikha ni complain bakin ngap no ki sarkar ba pej ya kane ka jingking bakin wan sinana de ka ipa de ka jubab ka pio pa complain de ka jubab te ngimpat ir ka jubab tang kendiat ngimpat ir kumbaka complain ka lami apok media tang ngimpat ir baki kin wan pej ya kane jingking ban wan ai rong ya ka ban ai grease ya ka yikinar yikibultu ngimpat ir Nakaliang member community snong uba el tingsai ulaong bagajing tes yap syakani kawa kam kta namar kadai kawa ka batuj om ka basune haju kajingi i jenga
Don ka jing kata belum malah kemudian na jing tak ada kata-kata ada ibarat kata jing nap kendo ki ba sna jing teh dai pap kendo makna ro kam dah hap kendo kata-kata ngai maratang hang to kiti ta dah hap kendo marang to ko khoi be steng mar steng kam kur kum tribe ka jabok kam seneng mar kan hoi ka tu be sang sport mar ne ko kelang ka hoi be sang sport ka tu be sport tang kata hi tang ha tu dang hi jaga serai kelak ban kata kam tak borok le kuwa inter kuwa ban percaya ngi kuwa bang daga jiking kan deploy kenang ba persuk yang tiba bat kan tajing yang senang ba injah kan kuwa namar da kedia daga jiking kata sibun amtang yang ngi kemang dai harga ka kuwa bat kata ru yang ngi di prasenang para bajan senang besar dai namar kam tam ki naduk mar ba mardi aduk dang pang sitam dang kata iki teng mensua pertlang arba bun mai turis kad tanga gajing teng kalero kata sibun ki aga jika bikin one year one heart batin ben lek silong ro ta cimpar ki daging ta bikin like nang ne ka jaka ka ba blog ba teng ki sak du ta like ta bat cimpar hadu kata ki bikin like ban poi sa jaka bagi tu ben lek Nakaliang Presiden Kadauki Tourism and Development Society uba Iten Song Ulaong baka Association Kamdan kanu jingwet halor kene jing pentrai da ka bakentu ya ka company baka por baki the yos yap ki dewan pej banya aswa bakanom dan kanu jing mensaw Nakaliang jing tung ka asan ngimdan kanu jingwet ngimdan kanu jing ko pakalor jong ka jing sa jingking Rai tangkawai long akwa ba kini ki ba pentrai ya kani kam adab nam ban ya karan batu daloi jong ka ilaka ilaka darang ba kani ka lenti barim jong ki nonglek nyongwan aba kila penjulor tu long kila adab ya keren ba anda kila adab sna ya kajingki yang tin sapan bahabi yang kum kani ka lenti barim bang di melian man ya kidat ani ban lei sabri sha yu di tang kawai ngakwa banong ba sua bakin pentrai la mastap ne janbiet mensngi bakin dak ni ha sakwa ba yo jan kiling ki bayat ya kadan kanu ka jimun saw lada kala banlong ba kisubha ban penkan ke jing trai tang postap ba janbi andaman sni long kibun kiling bayat kibun kinong kwai yo le se kadan kanu jimun saw ti tang kita ikintien ngakwa ba sakwe banong ba ni nakaliang kausun long Tua ba kani intri kan ya kamstad ba kanom don kano yung penwet yang i haswa ba kan poi ka season yang i bangin kamay ha kan gawa ko si bat kinu hiro ti bakwa ban kan nakabantakan ni gadi sa jingking kinsubha ban lai kundu suwa kamtam yaw doloy jeng i law la adat ya karena nrei kin namlong tangkin pentut ban penwet ya jing tra jong giwe pada kala biang kajinya te kajinya pular jongki nong pentrai ya kani kajing kiang bat udaloi ilaka jongi ngatrai kamdan kanu kajing penhot nakaliang kino ki tadi ben sua bahkan poi ke season kajongi di kino pentrai yang tu kin subha ban pendeploy ba kanom thot ha ka por season baka por kamai kaji jongi di kajing trai ngimdan kanu kajing thot nakaliang kajongi mangi kuahi ba kajaka jengi kanlong ke bapau long ke babiang kantam hakeliang ke surok ni katai ke jingki jongi kani kuai long kalarim ha adu ke por british tengim lesi yo hakano no por kala bentukon tengi na hakeliang jengi kuahi ban yo ke jingki thmai ndai lada ni kuah makana ban yo kata ke jingki thmai na ni ke surok ke babha le kanom dei pada banlong ke jingthot na ke bentaki we ha ke por baki teri kita Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya